Khublei shibun ïa phi ki paralok ba ïeit kiba ju peit ïa ki video jong nga na ka sngi sha ka sngi. Te ha kane ka por em nga kwah ban ïakren bad phi khyndiat shaphang ka reservation policy jong ka Meghalaya jong ngi. Te kane ka reservation policy nga tharai baroh ngi la tip bha ïa kato, kaba dei kata ka jingïabate hapdeng ki Garo bad Khasi Jaiñtia bad kiwei de ki Scheduled Tribe mo ban ïa ïoh bhah kam ha ka jylla ka jong ngi. Te ym dei tang ki kam thung kam thung jam ruh kiba hap hapoh kane ka reservation policy. Ka dei ruh kata ka bhah ban phah leit pule ïa ki khynnah shabar jong ki jylla kum ki kam doktor, ki jingpule na ka bynta kiwei kiwei ki kam kiba dei ban hap kheng hap dang na ka sorkar mo, hap thied ïa kitu ki seat sha kitu ki university ba heh ba heh. Te kane ruh ka hap hapoh ka reservation policy. Te ha u 12 tarik February 1972 em, ka la pynmih ka jylla Meghalaya ïa kata ka reservation policy mynshuwa mo. Te kata ka long ba ki la reserve khnang tang na ka bynta ki Garo haduh 40%. Te ïa kata ka bhah thung kam thung jam mo. Bad 40% pat ïa ki Khasi bad ïa ki Jaiñtia. Te 5% ïa kiwei pat ki jaitbynriew mo, kiba dei hi ki Scheduled Tribe lane ki Scheduled Caste. Te ha kaba dei ba kane la i ba kane ka bhah thung kam thung jam mo ka la long kaba la noh shiliang palat mo. Namar kane ka bhah thung kam thung jam ka long ba ka dei ha ka state level bad ha ki district level ruh kumjuh. Te lada don ki jinglait kam mo ha ki district level mo, kumba ong noh ha West Khasi Hills jong ngi, te lane wat ha East Khasi Hills ruh kumjuh. Te lada ka lait kato ka kam, la reserve khnang tang ïa u Garo 40%. Bad sa ïa ki Khasi Jaiñtia pat 40%. Te katba shu buh mynta mo, kan lait ka post hangthie hapoh South Garo Hills lane ha West Garo Hills mo. Ka mut lada ki don ki jinglait kam hapoh ka DSC hangto, ka mut ki Khasi kim leit thep kam shato. Lane ki Jaiñtia kim ju leit thep kam shato sha ka district jong ki. Te hynrei tang ki Garo, ka mut ki ïoh hi 80% tang ki Garo lada dei ba ka lait ka post shato. Te kata ka long ka jingpynkynmaw jong nga ïa phi. Te kaba dei bad kane ka reservation policy shisha ka long kaba la noh shiliang pat, la ïoh nong palat u Garo jong ngi mo, para hapoh state jong ngi mo. Te hynrei ki Khasi jong ngi pat de bad ki Jaiñtia ki la long kham duh nong ki na kane. Namar lada kheiñ tang na ka jingbun paid ruh ka mut la jan arshah ki tam ki Khasi, lada ïa kheiñ tang hapoh jylla Meghalaya mo, la kheiñ shabar ka jylla. Te namar kata i Bah Ardent ruh i la kren ïa kane hapoh assembly. Bad ba dei ban pynkylla noh ane da kumno kumno ruh. Nga te nga ong kumne, lada ngi sngew ïahap mo, ka mut ba dei ban ai beit ïa u Khasi bad Garo bad Jaiñtia 80% kein. Nai kheiñ shuh kein kata ka jingïaphiah hapdeng ki Garo Khasi Jaiñtia ïa kata ka reservation policy. Dei ban ai beit 80 ïa ki Khasi, Jaiñtia bad Garo. Bad ïa kaba tam nangta 20% ngi sa ai sha kino kino kiwei pat ki jaitbynriew mo, Scheduled Tribe, Scheduled Caste mo, bad kiwei kiwei ki backward tribes. Te hynrei nga don kawei pat ka jingpyrkhat ba kine ki Garo em ki enjoy bha ïa kane ka reservation policy. Bad phi i hangne jylla Meghalaya jong ngi, tang ki Khasi ki Jaiñtia kiba ju ïakhih ïa kita kiei kiei baroh. Hynrei kine ki Garo pat em ki shong khop khop namar ba ka biang lut na dong sha dong ha ki. Ki ïoh enjoy beit. Te namar kata ha kaba dei bad ka jingthaw sorkar ruh ki ïoh beit ki Garo, namar kata mut ki sngew syaid, ki sngew bit sngew biang ha lade mo. Bad kim kwah hi ruh ban pynkhih ïa kine kiei kiei baroh. Te hynrei mynta lada shisha ki seng bhalang hangne ha Ri Lum Khasi jong ngi em bad Bah Ardent mo kin ïa khih palat ïa kane. Ka mut ba ngam nym tharai ba ki Garo kin ailad. Peit kumba ngi kynmaw ïa katu ka jingïakhih MBOSE mynshuwa ruh mo ban rah noh ïa ka MBOSE nangtei na Tura shane sha Shillong. Ka poi sha ka jingïap briew hapoh Ri Lum Garo haduh katu ki risk mo na bynta ka jingmyntoi ka jong ki hi. Te nga ngeit ïa kane ka reservation policy ruh ki Garo kin ym ailad da lei lei ruh em. Lada ngin jynrat jubor justi ruh nga tharai ba ki Garo mut thikna kin pan noh la ka jong ka Garoland. Bad kin ym ïatrei lang shuh bad ngi Khasi. Hynrei mynta hi ki Garo ki sngap jar jar namar ba kaei kaei ki ka biang lut te. Te namar kata nga ong kumta hi lada kine ki jaitbynriew Garo mo lada ki ïa mon mo dei ban ai beit 80% totally ïa ki Khasi, Jaintia bad Garo. Te ha kata ka 80% de jar kiba lah, jar kiba kham lah kein kita kiba ïakhun ïa ki exam bapher bapher mo jong ka state level lane ka district level. Te tang kumta hi nga sngew ban ai jingmut te khublei shibun ïa phi baroh ki paralok ba ïeit kiba ju ïarap lem ïa nga ban subscribe bad ban like ïa ki video ki jong nga. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi.